Baban ai ka jing thap ti na ka benta DYD jongi Father Jamres Shala. Kublai shibun ya ki nong ilam ki jungi ki samla burar ngut ki bala peniyat bahai kini program ai kublai gerpang ya pi ki samla jong ni ka zone ya ka ba pi la Tracy Tom bat penwan doro ngi shong ban pe ya ki sap ki phang ya ka ba man la ki samla jong ki parish ki ba ha ba kini ka zone jong ni ka jilli ka jungi ki ai ka benta ka bagerpang ki jingi kai ki ba shilender jong kumalong thik kumu simply basilendet jong ki nyotli ki rong henry ka wei ka dur jong ki jingatli ki parish ka jongi shibun tali hagni ka zone henry ki temulon ya ka jinglong ka wei ha ka jingai ka jongi ya boro pratli ki zone jong ka jingkando ki samla hagni ka archdiocese ka jongi ni bo ya ga wei ga phang bat kata ga phang ga long u Jesus Christ ga jingerman jungi na ga shiti banikong jong u Timotheus ga long ga banikong de khot I wei balai u Paulus u tho ya ga nik shiti shau Timotheus ga daw ga long ba u Timotheus kumu banang khna badudon kam banyo ya kata ga dor jong ga jinglong nong yalam jungu bat ulahi u Paulus ulahi kai u bahabreng jong kijing hikai bakla ha kitu ki por ha kisnong Ephesus but uni u Timotheus ulalong uta u rakba ban hikai ki wei pat ban ong u Jisu ulong ke jingerman jungi kiong u breu ula ban im south post ngi klambang lais ngi klam di praminit klam leer henry shisikan klam ke jingerman kajingkerman kadai kajing trang kajing amnut ba kajing kmilanti ya ka ek bhai samla be ka parthai ka dab da kajing klumar kajing artatin kajing shaptin ba kajing panshoi bon ki samla ki kali ka ek lawe kajunga ba yanungan shania o Paulus menta kasngi hagashiti ka bawlatho yo Timotheus wang u Chris ulong ka jingerman jungi kani ka penpau shai ba ka jingerman jungi kamdei haga pisa ka tingka kamdei haga gerdan ne ka burom perthei ka pangidon Henry how Jesus Christ ulong ka jingerman ka baim om ka basune tang haga jimut ka jiperkhat ka kantin jingerman kamdei bandon tang haga jimut kare ban penpau ru hagar kom im ka jungi ka jingerman ka ba ka perthei ka ai ka de ka jingerman ka batang shipor Henry Jisu ai ka jingerman ka ba im ka bane shirta na ka shiti jong Paulus ke nong Roman ka lanong khasan khot khalai to blai ka jingerman un panda bi phi da ka jingerman bar ka jingsuk habaro da ka jingai ba phindup kar hai ba phindup dap kar hai ka jingerman da ka bor jong man se mukhut samla be ka jingai ti jong phi kam dai ka basu kajing ya lenti syaga phang ka ba shikmat kam dai ka basu Henry hapreng ka jingerman ngitip ublai un sailam lenti yangi ya ka menin ngila im ya ka menor ngila yai ya ka menta nginang im ka bala shai ngimtip Henry ngishan ya how blai te kumta ka jingerman jungi how Chris kalong ka babatam ka baar ka jingerman how Jisu ka wanra ka jingkala ha ka jingim jungi anda ngishan ya how Jisu ka jingim jungi ka kala Omdei namar bangi janai, Henry namar botrai, utrai hapo jungi. Naga shiti baar jong Paulus yakinong koren, klanong san dekot kanyo. Lada unu ubreu, lada unu udon hau Chris, ulong ujing tau batamai. Samlau be, ujisu juperkat haga saindur jungu. Babhide banlong kireu krau shwa banwan shu. Henry ukot ingi kum ki breu ki batlot, bandon badu, banlong kireu krau. Kabalai ujisu ju eno engi samla be kaperthai kalaban eno engi kilok kijor kilaban eno engi wat kitu ki bangi etam kilaban eno engi hagno gno kapor namar bale ulok basisha ulok ru badon hagashipa ujisu jungi ulong kumta habangi don kejingkemen undon lang habadon kejing sosi undon lang tepai berbor shu kan mau samla ujisu long jingerman ji eno yangi kan mau kumong phi mena mestap uksod utip ya kerteng jungi ukhod yangi da ki pop ki bangile kan bau jisu utip ya ki pop ki bangile ukhod yangi da kerteng ke bakhud kan ni kade ke jingburam jong Chris yangi
kajing kerman kapalongi ki kesakhi ki bayem long ki sakhi ki bayem hakino kino ki jaka saisen biang ayro ipi baro idon lang angne ki samla na ka SACYM jong the central body ki balawan ban pay ban kmi ban haju ko poro ban represent na kaliang ka diocese ban I ye ki jing trash shitom jong ki baro tengi yero ipi bat ni da kemen ado kata-kata ban I ye kijing ki irat jong ki samla jingi umde tang haga jingbon pai Henry hagar kom perkhat baga saindur thmai ki jongi nang nei sekman kini ki lama ki badan hasanda jingi ki kawe ngimye I kale er tamba ngitip bakini ki lama ki kawe namar baga don kale er ngidon ang niru ngiem ngimye I kemensim tang bagi tip bakadon kemensim kabapin kawe ya ki jingmut di perkhat ya ki jingnya jungi kidon lagi jong ke rong kerup kemang juang berbor kini kelama PI ke rong le ke rong saw rong stem rong jirngam kidon lagi jong ke jingmut ki baselen dat jongka ngiru kum kilama ngin kawe rengkat ke jingim ke bau try ulong kale er wa jingim yangi ban nginya syuprang ban kawe hagi benta jong ke jeli ke bangidon hagino kino ki jaka ban loki atiar kino ksag babha na ke benta ki weipat Islam SACYM zone 4 bat nginlong kamenta ban persyang ban penba ya kalawe na ke benta ki ying ke sam jingi kublai shibon ublain kerku kedo ingi baro